borom bat ke jinro nga ai show blay bat ke jing ko blay it nam ta jong pi ki bior snow ye kane ka jing hi kai ne ka por ka benta ban kren ka long japang ka ktin jong ka jing start haning adon ka tu ka ni ka ktin jong blay ya ka bangila ban pule bat ban kren ban ngan wan ning kong ban kren japang ka min sim ba kwa krong ka wan na ka jing chai tu ka min sim ba kwa yu ai kam ai jing suk ka min sim ba bam ai kam ai jing hun ka min sim ba kwa ha kam ju snow dap han ni kwa ban pet hatu ban krong ka ktin jo blay kadan ayu ban kren hap deng jongi ha kani kapor lado briu u kwa ban krong kwa ban shuyo ai lado min sim ba kwa ban bam ai lado min sim ba kwa ha kadan ayu aga ktin jo blay ka bangila ban pet ban snow tu aga ka ba ar Tesla ni kal nong ka balai bar ka khot ka basipo han ni ka Bible ge tu ko on naba men ba ngi la donru bat pi ya ka ni ngi la hukum ya pi la da uno no ru umman ban trei te what I ba un bamru if you do not walk don't eat la da pim trei what bam kata ka day ka ktin ka joblay na du ka kpereden labu hadin mo briw la lepop ublay wang menyo jimbam da ka ba mi umsep da ka ba tray bat ka ni ka lalong ka jing snutu ka ba kraw ka ba larung ha baro ki jait penriu jongi ban yeng hala ki jongi ki jat ban tray Batman kershan dalam del dewa diri kesam ngasngau serong banong badan bun ba gitu ki briu ki badon ka jing bombiang wat ha ka met ka pat ki khmat ke kti ke kejan bun ba pin shem ha ki jai briu jungi henry kim ju mi sakhmat ban krong la de ban shukwa ai ki yeng li jong ki kejan ki tray ki kta ka yeng ka sem jom kiru ka yeng lang ban ka shan ye ki kham tam ma ki sngi ka ba wat ki ba kum ki ni ki briu ki don ka jing nang jing start ka ba tibet ka ba shampang ki yeng ala ka jom ki jat ki tray nga salute ye ki kham tam ye ki tu ki ba tray shitam bat ki ba wat aba ka don ka jing dunai ki khotmet ki yeng bat ki tray bat ki pen i ba ki long hi kum ju kum ba long lem ki wei ki ba biang na dong shadong ba ka ta ga dei ki jing snong sarong na ka banta ki ba kum ki ni ni kershan ye phi ki duai ye phi ba ka ta ga dei ka man ga jo blai ba u blai ru ong la da pin shikri yang a ngan bu ye phi a kli amat dong pin long ki nong ai ka liang om ki nong pan ka liang pin long ki bala kerku ba ka tendong jing kerku sigoi pat ka ta de ka jing kwa jo blai ban kerku ye pi ban ker bat pin long ka tendong jing kerku ki wei pat dei halor ka ni ka kubor ka wan shapi ba pin dei ban yo i ba ka lenti ban krong ka long ka lenti ka basuk let's say don ding jong ki tu ki briu ki ban mar ke jing mat jong ke jing hiran ke yo ka kot ke jing ban kia ke jing jia ke jing kta ke jing tray jing kta ka bala pen long ye ki ha ga ta ke jing snow day ban mi shakmat ban le ye ka kam ban krong la ne wat ban le ki kam ki bom day ru dan ki briu bale se ka kam tu kam tim luti la ne le bor hak rukom ka bantu ban tim dek bapau dek beri dek kita ki rukom jong ke jing bamsap hari lani kata ka baju le jubor kini baro kim long ki bap diang hona khamar joblai labu yangi ban tray ban kata
kum tanga kentu na kabenta ki samla ki long kmi long pa wadap deng jong ke jing hiran ga yo ka kot wadap deng jong ke jing ri kun rei wadap deng jong ke ta ke jing trei kam ka bam la ban ya ka bam la ban pendap duai ho blai wat mi shamadan ban krong wat nom bu ga ji shane ho briu shane ho blai namar pilong ki kan rat pimdei ki shakri pimdei ki ta ki ban up jana ki weipat pihak ban yang le jong ki jat shane ho blai kala ka ba mod wat ye kalenti u try pelaj pi let's say if you don't go failure like a business ka ba pimla shu ban kali nang nu duai show blai wat kala kalenti try shitam bat ba pin yo kala kalenti ka bible gong la do setan u khang kawai kalenti u blai u plin nyotli kalenti duai show try ko chimot kanang ba kata kalenti ka ba kan wan pi ka jing sngosi ka wan shipor rai ka jingmen kan wan pat ka step of pernai kan wan pi thau kilat kalenti da ka bor ka jo blai hang ni shu ka tin jo blai ka ya tu naga shiti baneng kong shau Timothy kalenong ka ban riu bar ka khot ka ban riu ko ong Henry ka ta ka jing riu blai lembat ka jing ngau hun kalong ka jing man toy ba krau wat chu kwa ban yo ai wat kwa ban bam ai wat kwa ha lani wat long briu u bom ju ngau dap ngau biang ba shu knyum shu ut haba pi yo ka bam ka dir pim hun bam di ka yin pim hun ki kali fi yo ki jing trei jing ta ki kam ki jam ka rem ka bet bat kita ki jing long ki ba pim ju ngau hun tang da ka jing knyum sudah bam jaru knyum ti aru knyum ki ru knyum trei kam ru knyum ngau thai pim ju nang ban ngau yo blai bat ye kita ki ba le baru dan kam ban pen bet yong jing em ka tin jong blai ka ong rejoice in the Lord always to like men how try claim the put hago way pat ka benta sam just pa lai ong komen sim jong ha to ye ro yo try na ba ola ma e ki pop jong pa ola pendap ye ke jing ba ma ke sentur jong pa ola pen khia e ke jing pang jong pa bat ola pen long pat e ke jing long samla jong pa kum ga pukani shipon ke jing ngau yo blai de bandon om tanggata unorwai samuang atrai la dengan nyawi ke jingkar ku jome kila kampalat bania ka bangala banyau pila ju shong ban aingu yo trai pila ju shong ban sngowu ikita ia ki jing le bau blai bat ikita ki ba le ba ya pi pila ju kan maudin ban sngowu ban duain da jungki bat ru ban sngow hun ye ke able blai ai pi Hani dena mar daga dau ki don katu kan ki tin yo ke jistat ki ba ni don kamban skutu lada pimdon wat kwa palat wat bam hati kit kulai siu no hok ya ka ba pila panram lada pim siu ni long ki boman wat penlut lada pimtip na ei ban siu wat ikwa ye ka jong ki wai lani wat shuterneng kum ki wai lada pimdon na ka bor ban tid ne ban siu kiar na ka ram ka sha lada pimtip na ei pila ban siu pat ya ka wat ju pansut namar ka ngui kum sing lada pimla ban siu ya ka pindu no ka ying ka sem jing trei jing ta pindu ka bri ka kendo pindu ya ki jing don jing em lada pi shim sut klemla ban siu da perkat da duai shibun sin wat be ya ka rongpong yo ba be jiunam wat pen serong ya la ki kun ki kti yo kim sngo tu shu ya ka dor jong ka jingem wat ju kapnap habadon ha ka bor ba ka kti jong pi ban ai la ne ban le ba kham tam ye ki badon kam shisha ban yarap
Duai hau blay, yo ika donu jo blay, kaba pinha ban jingo, ban pek iki kun sweat ki rangli ki juki, pinha ban jingo iki brig bapang ki basitom, ban ai ba don ga kti jong pi ai, snalem ga ying ga sem jong ki, lani lebha, lani wat pha, tali napi, haba pi don ga kti ban le ai. Wat ong am don lada pil bleu la kerku yu pi yu abdai ma pi banong ketendong jeng kerku syaki wai pat badak dekat skiu try unong ngala tangan pilap sa ngala don bendi pila wan jingo ngala don ke jing pang pila wan ban serput serpaya nga bat ngala slengum pila ai nga bandi ke jing le ba jo pi kan sa jing kan mau kemadu blai Cornelius ubaga ying jong u ke septing yo try bau ai ki jingai snai bau bleu mi pau uban ong ki jingai snai jo me ki kan mau hakmat jonga henry me don kampat ban yo jing pen im tang de ki jingai ban jingai snai nginom la ban poi shabaneng wat mut badak ban le ba pin shong hakmat ublei le ne hakmat jong ke khet ublei da lele kanom la ban chia ka jing pen im ka deling bau Jesus Christ ka jing le ba ka de sok na ka ta ka jing pen im bang yo bangi don ka jing it yau blai ni le ba yi ki briuru bat kom ta ki jing le jongi kam pen im henry ka jing et jongi au Christ ka pen im pen bana ba pi le ba yi de ki briu ki bla kau ka dur jo blai pat un kar khu ya pi haba pi le ba wat kmi nong keliang ai shu wat pen la wat pen kho wat de nyu tang wat pen long brau itu bapila le ba le ne wat nom nyu nyon ben ni tak bapila le ba ai le ba wat pan nong keliang wat pen la habba pi ai hau baduk pi ai keliang sha utrai nama la tau ye u ka dur ka jomblai bat aba pi ai sha utrai ba utrai un siu keliang pat ye pi utau ba ai si kuri ka kriat haka kerteng utrai unom du lakanom bat kumta ka jing ai ba ka jing leba kamta ma ka kerteng ka jong u Jesus Christ kamtam ye kita ki ba ngai hau Jesus Christ ken mau ba ka ta ka dei ka bainong bau blai on ai pat api la tho haka ktin jo blai nang tangi yo i ke jing ai syaka kam jo blai kalong kum ba bet sembai ke kendo ka basbo bet sembai kendo basbo sei so lai posha riu posha bat shispasha bagata ke dei ke jing ai ka ba krau tam ba ka ba koridor tam Pilaban ai hagi tamasa ki jingle ba ba kumta ter ka sa tang kum tu kum balong henry ka jing ai show blay ba chang kamu blay ka don bat ka jinger ku da shalendet ka ba on multiply da shispa lene kan roy shispa sha uta ubam snungu yo bale ba ka jinger ku kan nam ne ha u dei ka ni ka ba bun sin ki briu kim man ba bagi breu kim tengi ke jingle ya ke jingker ku namara bau bleu lele bha ya ki kim sngongu kim le ban shakri ya u kim mane ya u kim id ya u ha ke shentur ki ong bleu le kar ku ya ngau la doreng kat ngalong baduk nang kong ngalong kun sweat men tang la yo la kot ngalong kum ni ngala don shakri shakor ngala tray kis sngongu ya ke tan rei kim ngai kim le kim don kata ke jing penrit ke jing penko ngu kim ya je ke mon jo blai ba kata ke dei ka jing pen pau tang na shentur kam dei ke donut dei ma de ke tau ka jing kan tu ko long about trial le bha ye pi to ai ti lut ya le de show try ngim dei ban long kum ki nong krong ki ba ki let ban pan jing yarap anda ke le yo akakti ki petno kim tre ban shong bat utau ba ai ba to kan rat ba ai na bat ha ba ki don kam shu krong shim le bat don ki briu ki bale yo blei ru kum ta yo jisu tanga ba ki don kam ki wan show blei no blei la kar kui ki pet changai ki ya lenti la ki jong kaman la da dei ma pi wan no ban ngai ho Jesus Christ
ken mau ka spa ka buram ka jingem ka shonga ka ktiu try na ba ka Deuteronomy ka ong try wa pen man spa ba ka spa ka ba try pen man kam ju pen lang ye ka jing ngau se kom tangan pule ha ka ba kot jong gani ka jing kren Isaya le nong ba ning kong kot ba khat pra hadu ar pho kong ale te to ngin ye sai ni lem ong try le ki pop jong pi ki long ki ba sawanyan kin li kat ka yor la ki la saup tu kin long kom munyu lang brot la da pi long ki ba kloi bat ba kongu pin ba mi ke jing ba jong kari henry la da pi krenga bat ya le kiat ka white lam kan bam du ye pi na mar ka shentu try ka le krenia ka ni ha ba ki briu ki la long ha ka pop la te le kum ye ki bat kum ki te ba ka do haneng ki la pala du kum bat ki la kalon bat ki la yap no try u ong ba prophet Isaiah wan no kala ka ba mut pan show try pop yo pi ba sawan han ki li ka yor la saup tu ki long kum shu lang brot ba la de pi long ki ba kloi ban komu pin ba mi ke jing ban jong gari kamot ka yo ka kot jong pi kan roi pat kan man ba kala ka ba mot long briu but snowrit what you try mi no ne do ke jaka ka bala shate sha kum ye pi ban krong ban kwa i ke jing kwa i ke sniu nang ta ban wan ra ya ka ta ke jing long ka ba baman la ni kita ke jing pang ke jing crow ke jing shitom ka pop ke jing baman kalano ko bamot pan show try balingin sujud bagi tu ki bampat ngop hagani galenti wat jam wat late wadongoi tu briu ile kum ta yo nong khambun yo kum tam tai siu garam ga sha da ga tu galenti la ga de galenti ko bam dei ken mau wat nom pertubut wat nom late na maru blay kwa ban kar khu pi kat kum ka principle jong ga tinu blay tao betray on yo tao ba pen mi sep on yo bam baru tao bam tray onom yo la ka jong ka bam ka jing kan tu na ka ta jong pi baro try being a duai ka tenga do Jesu bala da don ki to ki briu ki ba men sem man la te la khum ye ki snow day hala ka jong ka jing le hala jong ka kam bar ki la pen shai de ki briu le slok le kren ki kan tai ki pene nga duai ba men sem ba khoi un pen kan du ki ka pop hok ba ka jing bishar kin yeng ko try ban ya ro ye me mela thau ye ngia ka dur ba internet mem kwa ingi ban long ki nong krong mem kwa ingi ban long ki briu ki ba kwa yo e la ni ki men sem ka ba bam e la de ka men sem ka ba kwa ha henry me kwa ingi ban long ki briu ki ba bek ki ba hok ki ba khut bagi nam penja borom ya meu blay try la dangi penja borom ye ki briu kam le le henry lagi penja borom ya me na mar mela thau internet ye ni ba la dangi bu ya la de ka lenti ka bam dai ka ta e ka borom ga geometry map no ye ki wan rai ki se ga jing sngau tho ai bakin lek pat se ga lenti ka badai bakin tray pat ye ka e ka badai ban tray map no ki pop jong ki hagar tenga do jisu ngaduai amen.